Kato ka sngi shatei sha Dawki. Sha Dawki shatei shajan border Assam. क्या बोला तूने? Sha Dawki shatei shajan border Assam. Aiñ pyllun hapdeng kita ki MP kiba wan kumba 5400 tam ngut. रुको जरा, सबर करो। Okay, Google. Now tell me, how many MPs are there in the Lok Sabha? Mane, te kamte hi, ñiaw tylli ki meeting shi sngi ïa beh, te kyrpad ïa phi u rap chlur shuh shuh u lai luti shakhmat, kyrpad ïa phi sngewbha ïeng, wat ki rangbah ruh sngewbha ban ïeng. Ïoh mynsiem u lai shakhmat, ñiaw tylli ki meeting shi sngi ïa beh, neibynta pynsngewthuh ïa ka paidbah. Te sngewbha ïeng lang, sngewbha ïeng lang. Dei u kba i ong ha ka kti. Ong ha ka kti. क्या बोला? क्या बोला? मार साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़। Paralok, nga kyrmen phi sngewtynnat. Sngewbha like, share bad comment ruh mo. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh. Phi la sngewthuh.